Kublai pi barok ki bape ya kane ka video ka kerteng ka jonga ka de uleri sucian bat ngade uwe na kiteng shop ubaju ak haki film khasi hakaju ka por ngala penmi ru sibun teli ki film khasi hakini ki snem ki blalen dang hakini ki khendiat banai hi ngala penmi ya ka we ka film thamai ka jonga ya ka bangala ai kerteng kome jonga hapo biju cinema hall shillong bat mentang awan ban pentip shapi bat lese kane kande ka khobor ka basngong tenat bat ka bakamentam na ka benta ka jongpi ki nong song snong jong ka thai nong stoin bat jong ka west khasi hilsi barok ka we namar ya kane ka film kome jonga ansawan ban pen ino hapo new nong stoin ha meko fat hall ha ka khatsau bat khatsan tarik u oktober 2004 ka por ban pen i ya ka te ka film kan long ha ka khatsau tarik an sedang ban pen i ha ka por khatwe beje men step ar beje men sngi bat nri beje jan mien kat ba ha ka khatsan tarik pat an pen i hadu sau tili ki show ka first show kan sedang ha ka por si pho beje men step ka second show ha ka por si beje men sngi ka third show ha ka por sau beje men sngi bat ka last show pat kan long ha ka por nyo beje jan mien te menta tungin ya phai khandiat chakane ka trailer Oh, sengut na plak ni ketate. Makit bak riang pinok loy nak kam. Piete ketien ne piete kemot ru ngimtip. Usok jauh numla ban kelas tiang lanu ru. Usok jauh unyelong sok jauh hi, un jauh be hi. Bye ba. Bye ham. May ngaruan yakin mau kicing seneng kicing kerau kijong pi. Hello Don Bor. Ngamut ban ong yeme. Balasay me haban litre na sport silong. Namaru tu kena umpat danang ba me bentre. Ngami hun ya karo kom tre ka jong u. Kunungan bread ipi. Dengan bread ipi along mga bread. Ikado asnam jong. Tang ba na ying jong pi kan sya hi tarai. Kajengkit jong u bapli. Kalong ka bakhia sisa hadu kata. Le kum no ma. Kat badang bela jong ki wei te. Hap hun hi hap penyai meki. Tang ba bali pimwan ya rap pikran no ma pi. Kana makin syan ya bat kan sya yang ho oi mai. Banyak kan mau ke buram jong ka yang kasam. Kam tam ya pi mai. Shana diwa ka tera. Habak ngayon manager ko me. Hebe bat nga mga pantkiyo me. Kameli sate. Kadisha ka brio. Kababah brio. Pat kababah jong long hatu kata. Ngayamat pelatika. Pat datang ka jing yapi. Abalawan penyaklan. Yang apa dia pi? Ni ngada kwa Aisyah bon nong be jonga. Henry kumno kanyan plahu namar kam de ko kame kan thai ba kan plahu shinrang. Mapita babdiyo ba? Sementa jing syanya bapura. Pikir saya jing itbanala. Mga latip memelatip lawiang. Ketulok sesnong klem don kamatip. Pila por khat ba. Haba pidai ka samla jong u. Pim tibi ya kene kambak ba ulale. Tang ba ladang ambek lah. Kameli saru. Kadan jengmun bak itnap yang kumbalong mangai. Ngam so ya hap sya ru. Saka wei ru. Dei parajan. Dada dei khasite ngadang nang kin ma perkhan. Hoj mga day dukhar. Mga labon katu parlok khasi baro lakhen yang akum khasi lut. Hatongan susakut kemne marwe. Nganom ya lok syul nuru. Are yaar. Idara. Ay. Ngam lu coban pe persya. Ya ime ba iba. Pim de kin me pen sopo na sore de de tang ma video nong balas ngi. Karandang ru ajengam. La syuksi imat yang brio. May kat hadu bon da syamno ya jing imbrio ba kodor tam. Keme dang lisuk no badihap. Bak ngakelman ngasalat hilang ni. Sar ngine kumne na pat. Bat anda kilas at. Di kini hijuk gejat pesen. Kibapuk kelayangi. Syari bajai ngadan tang marwe. Jai syajai bana ying imai. Dah ka bakilek kum ni. Ki pencot pen pria pen man. Ya kacat ben riu jongi. Ngin penctom dak batang Pitim nam hai ki don menta. Ngam dei bapok senrang. Kau mapi. Daki paumun ngan yo. Subhamap yang
Ngana ba kelas bapalan? Te kumba pila dep UI ya ka trailer jong kena ka film ngangin scam ba pila internet ya ka kumta nakaliang jonga ban nakaliang jong ka tim jong ka film kome jonga hi barok ka we hi kerpat juri pi ki pai ba pin sko ba ban ai ka jing kersan ka ba pura ka jong pi yang ni da ka ba one page ya kena ka film hakite ki tarik bat ki por ki balabu u blei unang ka khui pi ha barok ki liang kublei sibun kublei sia jango